Ka LS Syiemlieh production harengkat ke jingai trelang bat ka nangkiu syaprang MPCS. Mentah kasngi pratarik risau kila penlong daga program ai jing Hikai yaki Samla kenthei bat kilong kumi habayadei syapang ka kam Jain bat Thir Ksai. Kaban longkum ke jing plilat plilenti ha kaliang ka yo kam yo jam yakani ka program ai jing Hikai la penlong ha Quinain Noladau Ribhoi district. Kajing temu jong kani ka program kalong ru ban penslur yaki Samla kenthei bat kilong kumi ki badai naki Shillong Khubor ha ka surak ba national highway ba kidei ban mi syakmat ha ka kam Thain bat ka Thir Ksai. Namar kumbalong baro syikata kilong kumi ki ba em ha kani ka jat kam kidei tangki Shillong nongkendong ka district. Hakani kasngi lawan bandan bentalang dekat district handloom officer karib hoi ke kong Daini Taryang rengkat ke jingdon lang uba Lansius Syiemlieh kum u producer ke LS Syiemlieh production ke kong R Kharmau Plang na kanang kiu syaprang MPCS lembat ki Samla kenthei bat kilong kumi na katei ke Shillong. Sepuluh ini Ksai satu pesanan. Ya ring lại cái ném bỏ. Tại đây nó tụt Ksai. Cái nằng beri bro cũng mạnh ta rồi. Nó nào vung vung rồi. Phải riêng lại cái mặt. Riêng. Đi lời. Xây riêng xây. Để tan đây nè, tan unsan nè, để làm từ khung quạt xin riêng thép nhau. Masuk tour em. Wah, kita itu. Ada beban. Hikai gini kan, betek begini betek ini. Kan itu ya. Betek jadi mata terpukul. Khubor bakador ke jongpi ya kan ni kapon ngasumha ban khat I ba Lansius ba in ai ya kaji disebut madami kapur bakador ke jongpi kejiwan jongpi kadang ai musim kamtam ye kilong kemi ki dan ki Samla kenthei namar ba kejingwan mo marbangi kadi ke first time jongi hangni apo hani ki area jongi matulong kini ki program ba judan mo ke takada madami pa pelong khana ini program kejing mut hi ka cái cái chừng thua cái cho nga bật hay chừng cái độ bảy con bindas và con chưa bảy bà hàng một lắm kalau bà nga last time hi nga qua mà trong bà ngâm lạp lấy mà rồi cái chừng nhiều y cho nga cái chừng qua cho nga kalau bà kilong kami jongi hay cái này cái dong cái than chừng kam tam cái highway mà kim ngâm pat y bà dong cái banta ban sini cái banta ban than Jain nama bà cái bà than Jain hi cái dong sekwi pati area ba kamjangai na ki national highway so ba kisnong pura ha kam paji na ka surok ba mo andai ki ai ba ki ba niyo I ba ting ting hakani ka tothai ba kudu kam kudu jam mo kibun kilong kami ki Samla kala prep school ki ong ki od bam dan kam dan jam te ki ai ba nga ngai I kalong ba kani ka de kawai kalan ban pelong ki makila ban yang ha la ki chong ki kejat bakila banseng ya kikam kicam ke jongki te ban pelong ikani ka kumdo ban pelong ikata ka kam nilai syong bat I kong bindas mai lai mesin nga bai laong nga ba baba ya be syakmat gindon lang bat ki gin pelong ya kini ki area jongki ni kisnong pada majan ba kini kisnong jongi gin pelong ka training bat ki badan jing tmu badan jing mot ki bakwa
ban yang hala kijong kijat ti kin suan ha kanika training kijongi nang ba kinang kum ban thanjan ban Thir Ksai la ne ban de nu ki kam ke bai de ba kanika kam thanjan ti na ha ba de ba kata ti madam ngisa kwa sipi ba kin poi ha kanika sni ba ba kin batai lam ki egi jing mentoi kam tam ki ni ki palak jongi ki ba kim syong ba nalia jongi ginang long ba 0% ni pate bi ai ma thì nghĩ qua madam này là chụp khi bà pin bà tay lâm pin sai lâm chị e chị chính mình tay bà chị e chị cầm bà cũng luôn nghĩ lạ bạn em là này bạn lệ hai bên bà đây cả cầm thanh giải thì tăng kita hi cái chính thu mua cái chỗ nghĩ thì nghĩ qua khi madam bà pin bà tay lâm nghĩ thì xây xiên ngài pedang ngài đây khi bà cũng chụp ngài pedang subhari ai bà khang ngọc lăng cũng chụp ya cả team đi bà quay trong cả đăng ký shop lăng society di telok buan dan telok i para jom kombindas bagi telok i mat kuncu i kini long kami ki bawan nami na po snong mat kuncu na kini ki majan snong mo ki balaiwan lang kule sibun ngapria subhai pi we ba ngakelban ke jingwan jong pi kanam long sab e ne le no ai akan kasngi ngakelban ba ke jingwan ke jong pi akan kasngi ke sayo apat ki e ke jingwan tai ba ke sayo ha ke jing batai jing madam bat kuncu tu harian kani ngi sedan patka ki training bagi sabu kisni mau man kasni te ngi se pembe sibet kat no baje kenang ba ngi se discuss lang mati kinu kapor ba pi hamsmo long free kapor ngi se pembe lang sibet dalawai kini program te tang ni ketien ngai play pi we play sibot na Ksai kami ka Jain na ka Jain pa de kami ka fashion katakan ke fashion industry ngi am ngi yat ngai ki PE ki ba ya ko ram ki models ki ba PE ki ki riam ki jun ki that is the fashion industry kata ka fashion industry ka bangi namar ba na hadien jong ka bamte ni hab hiban phong Jain next kawan ka Jain uburi unu hab hiban phong Jain na kada ni hab ban dan ki nong than Jain la ada am dan nong than Jain ne engin yo Jain ka ding ni la da am dan nong than Jain ne engin yo Jain là da dan nong rap na engin yo bam kum juru la dam dan ki nong than Jain na engin yo ki Jain na mar kata kadang ni pide ban small pu baka ne ka industry ka ne ka rukom than Jain ka de ka industry ka bandang kieu shu prang kam tam le hakini ki ri bhoi jungi ni sngo sang rong ba na mar dei tang hari bhoi hi bangi dan ki ni nakari khasi jantia khambun ki weavers ni dan chani ngabadan hari bhoi ngebun kam det Nibun kambet, si pang kuma ang ipi menen kadon ki inauguration, jong ki training hanong po, mentakas ngi hang ni, kumta bet man lakas ngi, lang ta bet de, nakasor karu ki menta ki lak pai khamat, ki nong than Jain, namar ki sngol thu, baka ni kam de tang nakabenta ka textile, nabenta ki Jain phong, rei ka kring ru ya ka kadon ka tourism, kadon ka potential for tourism ru. Namar ba kibri kim pat ji ti menta undo wan kibri bena bar kat nu kin temen bani i ka tu kom than Jain jong ki kat nu kin temen kat nu kin stenat ba habadi kini ki Jain kadai ni shupet jom ni ngem song ko don ni ka story ka badan hang ni ka khana ka badan haba pen mi ya ni ka Jain ka ta kin ke de ka badi upareng uwat ya kata ka story kata ka jingko do jong kani ka Jain ka shong ba ki khti ba pen mi ya kani ki nong than ki jong ki khti ba pen mi ya kani ki penan kam ye ka khli ki penan kam ni ki khti ki jong ki penan kam long ki da tre shitam man pen mi ya kani ka Jain ban ka bas ngoten lat nadu nga ong ipi nadu ka kam ri khnyang ha du ka kam man pen mi ya kani ka Jain ka we ka brio ka de kariyo knyang kasay kat no ka jin small tanat hapo bangawan ning kong sari bhai ti phinga ngada small tanat ba ngada small comment sibun bangayo kalat bangan creation sa bhai ken ti nreya kini ki area jong phing im jutte kini baro khait baro slenter ki umran ki im judan kubat ka sning ru kini ki basakmat dan nong than Jain ti menta ka ni stonat ba hakuinai nga lalingo kan bai ong iba hakuinai no hakuinai ngam laban modot to nga last not palat mentati kuinai will be in the map kan ka kuinai kan dan hakamat jong ka
jangka perthai lese hakoi kan sadan kan map jangka perthai ban menta mangiru hangi ngilaban concentrate haga kuinai la syakin sabun kinong than yang ni but kijing yarap na ka sarkar ngidan kembang ong ya fi kita nang ta pa dia menta ngidan sakwai men ka tourism integrated textile tourism complex ka badan ha nongpo kimpat pli kin sapli sawan pet hang turu nda kala pli ya ka ngin sapli maybe by first week of December ngin se invite bakin yawan kanang ba penyawan ba penyo i katnu ka hang tu ka dan ka jaka ri khnyang hang tu ka dan ka jaka baki Thir yoksai ha ka ju ka jaka ka dan ka jaka ka ba ki wi rong ha ka ju ka jaka ki than de ki jan ban ndala de than ye kita ki jan ka dan ka April ro hang ta ka dan ka we ka section ka ba ki dan ba ki su kin su i kita ki jan te kalong all in one but ha ka ha ringkat lambat kata ha ka we pat ka building kabai tenat bah ka jaka kai tenat bah kita ki building ru ha kata kabai ke building pada kidan ke restaurant ti kidan ru kini ki cottages ngidan kini ki asam type cottages ki ba ki lakshana ki ban syang bansa ki be ki tourist ki bawan na ba ti let's say kum kata ka model ti ka bangila banwan ra la sha la si sngiru ha kani ka jaka ka jong phi gan beli namar ba tourist on one hang tu one day kiwan ki banabar kiwan ki disha sandan hang tu da ki disha ki ya chaudong ki pet ya kata kejing thanjan kejing rikhyang nang tu pade kinsa ya thiet kadang sa kawai ke retail outlet ka bakila ban thiet ya ki jan ya ki la ban thiet ya kita ki jingdan kam kejong ki am tangi ki jan ya ki be de ki kum ka ngap dan da ki be ki ba mi nang ni na khasi ki la ban sa yang tu nang tu pade nang it scam ba kani kan nang keu sha phrang kan wan ra shu ya kata ka tourist shani ya ki tourist shani na mable yu ba kin da yu i kum to kin sa ya thu se ki parlo ma ki bri man da plai i tang na asam lu ka no ki spend ban wan ki hiar sha so ra man kasni ki le tang sla day weekend tang sla day Saturday plai i ki kali sha so ra bet bale ki le na ma ba ki kini ki jaka jungi ki jaka ki ba pangat tinggi dan bok na mau beli la ai ngi ka jaka ka ba pangat ka jaka ka ba itanap but kini ki jin than jan ki balong unique ki bangem la ban sham ha perthai uble ai ngi kum kini ki ru ba ngila banang ban penan kami ki ya ki ta ki bo beli la ai ngi ya ki sap ki thong lu ki bangi ki dan hangi banginang pen yar ya ka banginang kentiu bat du bangin yo jeng mentoy nginang kentiu ya ka imlang ka salang ngin kentiu ya ka yo ka kot ka jengi kumjuru ya ka imlang ka salang bat kumjuru ngin penlius pa ya kani ka jing thanjan ken jongi kerkom thanjan kerkom wi rong ka jongi ha kani ka ribhoi jongi kumjuru ngi penlius pa ya ka jalahi ka jongi barok ko we